Namar ka jing bempat yo ya ka connection light jong ki longyeng ki baduk ki baladon kumba shipho Tylli ki longyeng ha ka Shnong Shang Bangla ka bala kenjo menta palat syaka Snem ha ka ba kala pelengo shikat day ya ki te ki longyeng. Haba yo banya kran bad uwei rong ba u badai uwei na ki te ki longyeng ulo ong kala pelengo shisha yaki ha ka ba yo mitar lawan man pendait lanebu la Snem menta kata nadu banai April hajar khat khandai batat hadu menta na kaliang katanat boarding ka kelampat one eye ka connection ha gite ki longyeng shushu ula kerpat juru ya katanat badai page ya ka boarding bakin one eye no ka connection sikite ki longyeng ki badai hok banyo kombala penmang na ka sarkar kemi ngidon lang hangne na ai khuble ya ka riboy news kham tabe ka balawan manisim khia na ka benta jong kane ka jing sadum ngo ka jongi nge kwa ban ai ka message sa ke ka sarkar ka badai page ya ka tanat jong ka boarding ba hadu menta aku ba Snem menta ilawan bante ya ke Metre yang bayu kata ka skim baduk ya henry Antara Snem ada ngam makladu benai March benai April jauh Snem arsa kandai. Hadu kat kini gising ngim samyu I kadak. Ini don kumba shipho Iing I anetam ki bempat yo ya kada boarding ki balaya terangkat ya ki Metre. Ndre hadu kat kini gising ngim pad yu I ndre ngim tip sa ai kadon sa ai ka ja hangno ka sakut de ngakwa man ai ka misik sa ka ibor ki badai pej ba sumha ba kin yele kham kloi kumba ka sarkar kalamang mengidar di hak manio ya kan ya ka benta ka ba lapan bena yang pada ka skim te haduk ka benta sing la ngimyo ngisa aku umdum tingam doni ai banong sibun renga seu ban kerpat ya ka sarkar bakan le ya ka badon kam le kham kloi ka bala ngila persang hi bandai ketukat nepor re hakin di Snem arajar arpho bunsin gila su aidau ba kadon kane ka lockdown te kala syukut no re hanu arjar puai tingi pat yo bani limi re khmyo I dak ai nadu blalai no kane ka lockdown hadu kan menta kini gisngi te kamur Hadien balai ke lockdown makanaru ki kham nakaliang ki bor jong katanat ki kham don wan mi ai kham don jing tip ai kham don sujak kham tu he kham don kano ru